India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Arjuli ki hospital ba kongsan Gaza city kila haban pynsangeh no ya ka jingtroi kam namar ka jingnang jor jong ki jingthombor da ki shipai reng keu ka Israel ba namar ki jingjulor ki ba mi na ka jingthombor ki ba khlam sange da ki Israel ong katna ka kot ka khia ka Gaza katba ki top ki man kila pteng bandrung shu shu kham shapo jong ka sorba katnat kala ong ba ka Al-Ran TC Children Hospital kala sha penjulor ting e na ka jingthombor ka Israel nadu kini ki khindia sngi baladam Hakajuk kapor kalaya thuru ia ka jingthombor jing shipa Israel hakijaka ba marjan jongka iye hospital kabadon marjan ru kabala penbor ban pensange ka jing ai jing shakri kani ka jingwan khurup ka thmuru pasha ikitnat ka kwat ka khya hapo Gaza kabalong ru kum shibanta jongka polisi ban penya pathar hakani ka than kala ong omdon ka weiru na ki jaka suma niki hospital ki badon ya kalenti ki basngan ki ban ailat ikinong pang bat ki ba mensaw ban po shaki banrap katnan Hakaway pat kalyang kisipay ka Jordan kilaray baya ka Phil Hospital jungki kabadon hakathan tel al-hawa hakanung ba Gaza en penkriya no shaghan Yunus nakabenta ka jingsngan jungki nong tray jungka hospital. Om kalat patay kubor ka Jordan hakasnginung kong balala. Kani ka Phil Hospital kadai ka bala ay shakri hakithan ba marjan jungka nong ba Gaza mentala palat khan rusnyam kanti. Ong ka kubor. Hadin jan arsnyam jong kathma ka Israel ka batay ya kanong ba Gaza kum ka kut ba khadu jong Hamas nadu ba ka Israel klas dang ya ka jinghya thma ka bana po rengkeu hakane kanong ba menta ubnai kisipai klapan prai ki ying kisam ya ki bala ong ba ki dei ki bala penon kam da ka te ka kanhun no hakas nginong kong balala kinong song snong kilaya thu ba ki tup ki man ka Israel kla rong kham shapo shakathan shei rawan bat hakasurok jala haki benta ba shate kanong ba Gaza Kathany hakabakite ki artali ki hospital ki don katba hakatel al-hawa hakathan shati mingi ki top ki man kilarung kham shapo chaki benta kathan sangi jongkanong ba kila ong bakisipa Israel kila penon kam da kakali kit bom ya ki balapan pthei na jangai da ki remote ban pthei ya ki pautali ki ying hakite ki artali ki jaka